te kumno baro perlok baik ni pedang subai pi hakani ka channel hakani ka video ngan kren shpang balai kin shimpor ban shnaya u coronavirus vaccine baro ngi atip bagi scientist kila sedang ban shnaya u vaccine na bantau ni khnyang jingpang corona henrai ka jingkili ka long ba lanungin yo ya utau vaccine te shuaba u vaccine un long ban inject hakibriu kabadon kam ningkong kadai ba u vaccine un hab bandai u bom don ya ki jingmen saw lane ki side effects tungin ya pet ya kini ki stages baningkong kadai ka preclinical stage kaneka stage kadai shua ban test ya u vaccine ha kibriu la pendon kam ya ki merat ban test bat ban pet lada don ki jingmen saw ne ki side effects jong u vaccine Kimrat basyat penun kam kidai kum ki knai bad ki rabbit. Hadin bala syam ba kim don side effects hakimrat. Ki seng bapher ki bapek ban penyaj uni vaksin kum ha USA kadai ka FDA. Bad ha India kadai ka CDSCO lani ka Central Drug Standard Control Organization. Hadin ba kini kin menjur ban penyaj syaka human trials lani ban test ha kibreu. Te ha human trials ki don sautli ki face baning kong hangni ki test ya katu kat ningut ki briu ki basyat baklan lani ki healthy volunteers la penun kam hadu arpho hadu prapo ngut ki briu ha kani ka face ki test ya ki side effects lani ki jingmen saw jong u vaccine ha kini ki briu ka face ka ba arpan hangne la penun kam ha pedeng shispa bat 6000 ngut ki briu Hakani ka face ki check ya ka jingsi so jong u vaccine. Kamud hadu kaddu dos deban ai, CML ne RML kumta ter but kadnu sin hab deban ai, tangshi sin lani R lani lai sin kumta. Ka face ka ba lai pat, ki nong yeshim benta ki dei kumba hab deng 6000 bat lai hajar ngut ki briu. Hangne ki check ya ki side effects ba malumala. But ha katnu ka dos ha porba ai kimi kini ki side effects te hadin bala shem ba kam don jingma lada ai ha ki brew ki seng ba dei pe kini ki trials kum ka FDA ha USA ha India ka CDSCO kin pinshisha ya ka ei ka bala dep test hadin ba ki seng ba dei pe kini kin approve ya kini ki face hadin ka tupat kan lej shaka face ka basaw kata ka post marketing surveillance hadin bala yo ya ki license ne ki jingbit na gitu ki seng badai penyat te kan sa shimpor pat banshna bat penyo ya baro ki brew hakari hadin bala de penmiru ka survey na bentau ni vaccine kan yat be chachat but ya kan ni kan shimkhia da ki company bapher ki ba sponsored ban penmi ya uni vaccine te tangkat ni khendiat phang ni vaccine kulesh bun